Ha ka 28 tarik u Rymphang 2022, ka KSU Jowai Unit, ha ka jingïalam khmat jong u General Secretary Leonard Dhar, bad katto katne ngut ki dkhot jong ka, ryngkat bad ka jingïadon lang ki nongïalam jong ka Jowai Circle, ba kynthup ïa u Phraki Thubru General Secretary, Binus Syngkon Finance Secretary, bad kiwei kiwei, ki la leit ban khynra trading license, labour license bad work permit, kumjuh ruh ïa kito ki bym pat don 18 snem, kiba dei ki bar jylla, kiba trei hapoh ka shnong Mihmyntdu Jowai. Ha kane ka jingleit khynra jong ki, ki la lap ba don 10 ngut ki bym pat don satia ïa ki kot ki sla kiba biang kiba hap ban don. Don ruh kumba artylli ki dukan ba la shah khang namar ba ka license jong ki ka la kut por bad kim shym la pynthymmai shuh ïa ka. लेकिन है ना आदमी? बिल से ये ना पाए तो ला। इसका भी, इसका क्या है? ये तो गुरु जी है। दोनों आप, ये दोनों गुरु जी है, ऐसा दोनों खुद बन गया आपको, रिसिप्ट भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, सिरप भी नहीं है। Ka seng hamar ba la ïoh ban bat ïa kitei ki bar jylla kiba trei be-aiñ ha ka shnong Mihmyntdu, mar mar ka la phah ïa ki sha ka Police Station Jowai. Ynda ki la dep ban kren bad ki nongpynïaid jong ka Police Station Jowai, ka la long kaba jop namar ba ka seng ka la lah ban pynher krad noh ïa kitei ki bar jylla na katei ka jaka ba ki trei be-aiñ na ka shnong Mihmyntdu.